ka jingjia bthei kaba shyrkhei ha ki artylli ki par maw kaba la shim ruh ïa artylli ki jingim briew bad pynmynsaw ïa palat 10 ngut eiei, ka la jan kot mynta la palat ar taïew. Hynrei ha ka jingtohkit kaba dang ïaid haduh mynta, ki trai jong kine ki artylli ki par maw ki dang ïaid katba mon namar ba ym shym la kem ïa ki. Bad wat kito kiba mynsaw ruh kim shym la ïoh satia ïa kano kano ka lad jingïarap haduh kane ka kynti. Lah ban kdew ba kane ka jingjia bthei kaba shyrkhei kaba la jia ha ki artylli ki par maw ka la jia ha ka janmiet jong ka 27 tarik u Nailur ha ka shnong Nagrabil, ha kaba arngut ki nongtrei bylla ki la ïap hashen bad kumba 10 ngut eiei ki la mynsaw. Bad la kynnoh ba la jia hadien ka jingtied u pyrthat ha kine ki par maw. Ïa kine ki par maw la kynnoh ba la pynïaid be-aiñ da uwei uba kyrteng u Ajoy Lama bad u Commission Khyriem. Hynrei wat hadien ba la don ka jingujor ejahar pyrshah ïa ki halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor pulit kim shym la kem ïa ki namar ba kine ki la dep ban ïoh lypa ïa ka anticipatory bail. Na ka liang ki pulit ki la dep ban register mukotduma halor kane ka jingjia. Ha ka jingbud dien ïa kane ka jingjia la ïoh jingtip ba ki nongtrei bylla bad wat kito kiba la khlad ïa kane ka jingjia kim shym la ïoh satia ïa kano kano ka lad jingïarap ne wat ïa ka bai sumar jong ki ruh. Bad kane ka buh jingeh shikatdei eh ïa ki bahaïing bahasem jong kine kiba la mad ïa kane ka jingjia. Na pdeng kine kiba la mynsaw, uwei u samla u dei uba trei bylla bad uba la mynsaw kane ka jingjia uba shong basa ha ka shnong Jyrmang. U la ïathuh ba kane ka jingjia ba sngewsih ha kaba ka jingbthei kaba kynsan ha kine ki par maw ka dei hadien ka jingtied kynsan jong u pyrthat ha kine ki par maw, hadien ba ki nongtrei ki la dep ban pynbiang lypa ïa ki bom ban pynbthei bad pynpait maw ha ka sngi kaba bud. U la ïathuh ruh ba wat la ki trai jong kine ki par maw ki la kular ban ai jingïarap ha ka liang ki lad jingsumar ïa baroh ki nongtrei kiba la mynsaw kane ka jingjia bad ban kyrshan ïa ki jingdonkam jong ki. Hynrei haduh mynta kine ki trai par maw kim shym la wan mih ne wan jngoh ïa ki. Bad wat ka jingkular ban siew ïa ki jingïarap ruh kam shym la urlong. Bad ki nongtrei bylla kine ki par maw ki la hap ban sumar hi da lade wat ban mad ïa ki jingeh ha ka ban kyrshan ïa la ki ïing ki sem. भाई है, वो जो ऐसा क्वारी का ये हादसा में ये उसका जख्म हो गया, तो हम लोग कब से हम पूछ रहे हैं, क्योंकि हम लोग का आदमी है, तो हम लोग एनजीओ का तरफ से हम लोग पूछताछ कर रहा है कि कौन कैसा है, खाने मिल रहा है कि नहीं। तो मालिक लोग जब हमने पूछा, तो उन लोग ने बोला, "हाँ, हम लोग इलाज कर रहा है।" तो हम भी इसी बात से, अभी 2 सप्ताह का जैसा हो गया ये हादसा, तो हम भी विश्वास से बैठा था। लेकिन हमको कल पता चला कि ये लड़का थोड़ा तकलीफ में है, तो इसको खाने का भी तकलीफ है, इलाज के लिए भी तकलीफ है उसका। ये सुन के हम आज आया इसको देखने के लिए और चाहता है कि हम मालिक लोग इसको इलाज करें अच्छे से। और इलाज खाली नहीं, इसका जो घर का खर्चा है, ये भी इसको उठाना जरूरी है मालिक लोग। अगर ऐसा झूठ बोलते रहेगा, आया है बोल के मेरा सामने बोला उन लोग, इलाज भी करता है बोल के, लेकिन अभी हम खुद अभी सुना है, आप लोग भी सुना है, कोई आया नहीं इधर में। तो अभी उन लोग को हम बोल रहा है कि ये इलाज करना जरूरी है और इन लोग को खर्चा देना भी जरूरी है, ये बोल के नहीं। और हम तलाश करेगा, जो जो इंजर हुआ है उन लोग को हम घर तलाश करके करके हम लोग एनजीओ का तरफ से हम लोग भी मदद देने के लिए कोशिश कर रहा है। कल भी हम मुकुल संगमा का पास जाके ये बात के लिए हम उन लोग को बोला था, तो वहाँ से भी उन लोग भी बोला कि मदद किया जाए। सिर्फ हम लोग को 1 सप्ताह का टाइम दिया था हम लोग ने मालिक को, मदद करेगा कि नहीं, तो उन लोग बोला हम लोग कर चुका है, बोला मेरे को, झूठ बोला उन लोग, लेकिन अभी तक किया नहीं है। ये प्रूफ हम खुद से मिल गया, अभी आप लोग भी मिल गया।